Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kasenjuk kirang bakkur kebri uhinyotrap, bat kasenjuk kinong sensyar shnong kebri uhinyotrap, kilapen pau bagan long ke history ke beningkong maka khasi hertz atan Masasri Council, kan penkubor ki pajba, haka dorbar ikhtiar pajba, kebansalong haka kat pratri ukula lingkot arajar pausan hamadan polo. Haka jia keran bat kilar patai kubor uba Erwin ki Sutengah, beruba RL Bela, kilaong bakat kum ka khasi hertz atan Masasri Administration of Elaka Amendment Act arajar paulai, Onza penkubor kirang bakdong, kiseng kentay, bat kiseng samla, bat kat kum ke khasi hers atan Masasri Khasi Social Custom of Lineage Amendment Act arajar polai, onza penkubor kirang bakshnong. Shushu ula kerpat kipat ba nong shoshnong jong ke briu hinyotrap, banyak poilang sekali ke dorbar ikhtiar pat ba, belapen bet dengan District Council kum kuwe ke jai penriu. Haka khapra terik, kan long ke dorbar ikhtiar pat ba, balakot dengan khasi hers atan Masasri Council. Kaba kadi kedorbar ban pukubor ya ki pajba lengba ki anjong ke district council kawe kadi ka Khasil Autonomous District Administration of Elaka Amendment Act 2023 badru ke Khasil Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Act 2023 hakate ki aibor pengkubor ya kiram bakdong ya ki seng kentai ya ki seng samla hakane ko ka an pade kepada ya lineage pengkubor pada ya kiram baksno kani kadi kasin ke benengkong hak history jong ka Khasil Autonomous District Council lani kino ki council ki badan ni ka jaitial ne ka garu kaba kani ka state ka balabu deka constitution jogari India kila thau ikini ki an kila busu ikini ki kendon jogi an ban keren sai kadar ya ka bor jongki snong ka bor jongki seng kentai seng long kami bat iki seng samla bat kham tame iki rang bakur praterik kajing kerpat kelongba ki pajba ki dei ban poi kumbalabu namar kani kadei kajing kenduk lang jong kajai ban riu kabadan sikini ki thain khasi hapo kajing sinchar jong khasi Health Autonomous District Council baki kur ki seng long kmi ki seng samla bat ki snong ki nyawan lang hakatu kasengi Mangiwan lang haka nongrim jong kajai penri. Kamde ke political meeting, kamde ke jinga kendu nomor borok ki ong bala jan ke election teki kandan lese ke jing tharai bakani kadika politics nakaliang ke sunjuk kirang bakuru nakaliang ke kinong secara senang ru ngimdan politics. Ke partisan politics ni ke party politics ngimdan. Ngikran ya ke politics jong kajai penri. Nakaliang jong aru Open pau yang kajing songo keba crowd tama yang kajing council bahadin new pars nem de hak ni kenti menta la banwan ra bat ban pelong an yakini ki atli ki ak iba Erwin nila batai mentan keba sa kolong hadin menta keba khaddo kador barba bengiyo kade haus nem arhajar khatsan hamadan polo bala pelong daga senjuk kinong sensyar snong gebri hunyu trap hau to ko por haba unong bisar USR sen ula slot ya ke bor ke ikhtiar jong ki rangba snong ki dorbar snong bat ngikmi lenti bat ngakentu hak ni ka por ya pa khasi bayar jong ni ki ba hapo ka jurisdiction jong ka KHDC bangini mi pajba haka khat praterik banya poi haka por ship hong baji tek hantai naki kur ki bapher naki dorbar snong khamtam kadika sin ke benengkong ban penban ko bala ong ba Erwin ba baro skata long ki dorbar snong itho tang yigerang ba snong henry hakani kenti menta la itho ru yak yarang ba dong yo assistant rang ba snong
lapun ko bor bat ithoro khamtam iki seng long kme bat iki seng samla hapo ke shatri jong ke dorbar snong kumta ke jing ketu ke jing kan pham na kaliang janga kum skatri jong ka senjok ke no sensyar snong ke bri hunyo trap kalong bagi dia mi pat ba bagi pengi perthai ya ke jing teli ke jongi kum ke jaj benreu khamtam kum hakani ka por ke ba bon kilaer ke ba be kertat ke ba persyang ban pen bakla ikilat kelenti henrei menta ngila yo ya ka an la pen kop yang ida ka bor khamtam la dala ban ya treilang hapo ka wei ke shatri hapo ka dorbar snong ka seng kan thai ki seng samla kin long ka khti ka mon ka khti ka diang ya ki dorbar snong kumno pingila bante lakam ya ka jing sneu khamtama hakani ka jok ka bangingi menta ba umdon shu ka wei ro ka dorbar snong ka ban light na ka jing rung jong ki jing di buat ki babon jai khamtam ho drugs neki nong de ne neki nong di ro te lada ngim ye tre renti ngim ye yang renti kum ka snong hapo ka wei ka dorbar snong ban ye tre lang nginam la ban rat deng khong ni kini kum ta ka long ka jing kerpat sei sen bangi dia mi paj ba kum no ru man ka dorbar snong ki seng long kme ki seng samla bat barok ki dekhot jong ke isi jong ka wei pokoi ke dorbar snong ki rang ba snong bat nga kentu khamtam ye ki para rang ba snong haki dong ke ba pher has sorbat hanong kendong kumbala sam shapi ye ka tu ka jing pen bana bat ki jing ruai ba phin snong bha ban pentem ki ki sur jing ruai jong phi lamba ki PA system ki jong phi hapo ki snong ki jong phi lamar ngi don stang lais ngi di ka jing pentem ki ni ki jing ruai kan long ban pen kan mau ban pen kersiu thia igi khon ka bri hun yok trap bagi dia bi pat ba bangin pen i shi ka perthai ba hadin ka ar hajar khatsan de kani ka wei na ki lempung ka ba hetam bangila ban pen pau shi ka perthai ba khamta me haba ulat jong ka jela ulwan ha to ngi kum kongsan bat ngi so buram ru badai uni ulat ubala ai ya ka jing itho yikini ki bil ki ba don kame namenta jongi kentu yaki sengkur ki ba pher ki rang ba kor ban snow ha ban lom ban lang yaki kor ban ngin ya poilang hantai hamadan polo haka khat pra tarik haka por shipo wije mat step shwa ba un poi ukong san hapo tu kamadan khulish pon